Ki parabangeit bad ki paralok baroh kiba ïohsngew ïa kane ka Bible study kaba kum ka balang ngi lum shyiap ngi wanrah hapdeng jong phi. Ngi khot sngewbha ïa phi sa shisien ban ïashim bynta lang bad ngi ha kane ka jingpule jong ngi shaphang ka jingïathuhlypa ka jong U Trai Jisu ïa kaba kumno kan long ka sngi ha kaba yn bishar ïa ki jaitbynriew, haba ma u hi kum u Syiem un wan bad kum u nongbishar un wan ban bishar ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Bad ngi la pule ïa kane na ka lynnong kaba 25 jong ka Gospel Mathaios, naduh ka dkhot kaba 31 ter ter. Te ngi la dep poi haduh ka dkhot kaba 40, ha kaba U Trai Jisu u kren shaphang ba kumno ba haba la leh bha lane la leh isynei ïa kita kiba rit tam, ka long kumba leh ïa u. Bad u la ai nong ruh ïa kita kiba la leh kumta da kaba khot ïa ki kum kita kiba la kyrkhu jong u Kpa jong u, bad kiban ïoh kynti ïa ka hima ka jong u, ïa kaba la pynkhreh na bynta jong ki naduh shuwa ban pynlong ïa ka pyrthei. Te naduh ka dkhot kaba 41 pat ngi pule hangne kumno ba u khot pat ïa kita kiba sha ka diang, kiba don sha ka liang ka diang, kita ba la ong ki blang. Kita kiba ha shuwa ki dei kita kiba don sha ka mon, kiba la khot ïa ki ki langbrot, hangne la khot ïa ki ki blang. Bad ngi pule kumno ba ka jingbishar ïa ki pat kan long naduh ka dkhot kaba 41 haduh kaba 45. Te ngan pule kine ki dkhot. Bad kumta un ong ha kita ruh sha ka diang, to khie leit noh na nga phi kiba la tim sha ka ding ka bymjukut, ïa kaba la buh lypa ïa u Soitan bad ïa ki angel jong u. Namar nga la thngan, te phim shym la ai ha nga ban bam, nga la sliang, te phim shym la ai dih ïa nga. Nga la long nongwei, te phim shym la khot lem ïa nga. Ba lyngkhuid, te phim shym la pynkup jaiñ ïa nga. Ba pang, bad ha ka byndi ruh, te phim shym la wan sumar ïa nga. Ynda kumta ki ruh kin ïathuh ha u, kin ong, Ko Trai, mynno ba ngi la ïohi ba me la thngan, lane ba me la sliang, lane nongwei, lane ba lyngkhuid, lane ba pang, lane ha ka byndi, bad ngim shym la shakri ïa me? Ynda kumta un ïathuh ha ki, un ong, Shisha nga ong ha phi, ha kaba phim shym la leh ïa ka ha uwei na kine kiba rit tam, phim shym la leh kein ha nga. Kata ka dei kaba la thoh ha kine ki dkhot shaphang kita ki blang lane kita kiba don sha ka diang jong u. Shaphang ka jingbishar ïa ki kan long kaba kumno ha kata ka sngi bishar kaba khraw, ka sngi khatduh, ha kaba yn sa bishar ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Te ngi la ïohi ha kine ki taïew kiba la dep katno ka long ka jingkyrkhu ïa kito kiba la leh isynei. Te hynrei hangne ngi ïohi ba U Trai Jisu u ong ha kato ka dkhot ba 41 ïa kito kiba sha ka diang, u ong, To khie leit noh na nga phi kiba la tim sha ka ding ka bymjukut, ïa kaba la buh lypa ïa u Soitan bad ïa ki angel jong u. Katno ka jingïapher hapdeng kaei kaba u la ong ïa kito kiba sha ka mon. Ha ka dkhot kaba 34 u la ong ïa kito ki kyntien, To wan phi ïa kiba la kyrkhu jong u Kpa jong nga, to ïoh ïa ka hima ïa kaba la pynkhreh kein ïa phi na myndang long ka pyrthei. Ïa ki u la ong, To wan phi, katba ïa kine pat u ong, To khie leit noh na nga. Nangne ngi ïohi ïa ka jingsdang jong ka jingïapher hapdeng ka jingbishar ïa ki langbrot bad ïa ki blang, lane ïa kiba sha ka mon bad ïa kiba sha ka diang. Te kine kiba sha ka diang ka thew ïa kito kiba bymman, ki briew kiba la ïai bteng ha ban im ban ïaleh pyrshah ïa U Blei, ban im ha ka pop haduh kaba kut, ki bym treh ban kylla kaba mut. Te hangne ngi ïohi ba u ong ïa ka kyntien, Khie leit noh na nga. Kaba pyni ïa ka jingbym ïoh shuh jong ki ban ïohi ïa ka khmat ka jong U Blei. Haba ngi dang don ha kane ka pyrthei ngi ïoh mad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Wat lada ngi dang dei ïa kaban ïakynduh ïa ki bun ki jingeh, hynrei U Blei uba long U Blei uba bha ïa baroh, u ai ka sngi u slap kumjuh ïa baroh. Te haba ïoh ka lad ban ïashem bad U Blei, ban ïohi ïa ka khmat ka jong U Blei, khamtam kum ki bangeit, ngi ïoh ruh ïa ka jingkmen, ïa ka jingsuk. Te hynrei ban shah beh noh na khmat, ka khmat ka jong U Blei, kumba ong U Trai Jisu hangne, to khie leit noh na nga, na nga. Ka long ban duh syndon ïa kata ka jingkmen kaba ngi ïoh haba ngi don hajan jong U Blei. Bad ka long ruh ka jingbeh syndon, lane kumban ong noh ka jingpynryngkang par syndon na ka jingdon jong u sha kata kaba long ka jingkordit kaba bymjukut, kaba shyrkhei bah. Katno ngi ju kren kum ki Khristan ba ka jingdon ka jong U Blei ka long shisha ka jingkmen, ka long ka jingsuk, ka long ka bor. Bad ka Baibl ka ïathuh shai kane naduh kaba sdang haduh kaba kut, ba ka jingdon jong U Blei ha ka jingim jong ngi ka long shisha kata kaba kongsan tam. Katba hangne ngi ïohi ba kita kiba don shiliang ka diang kin duh noh syndon artat ïa ka jingdon ka jong U Blei. Te ha katu ka dkhot kaba bud pat U Trai Jisu u ong, nga mut ha katu ka lain kaba bud u ong, hadien ba u la ong, to khie leit noh na nga phi kiba la tim, u ong phi kiba la tim. U khot ïa kine kum kita kiba la tim. Te ngin ïa peit pat ha ka dkhot kaba 34, haba u khot ïa kito kiba dei ki langbrot lane kiba shakliang kamon, u ong kumno? U ong phi ïa kiba la kyrkhu jong U Kpa jong nga. Te ngi ïohi ka jingïapher kaba khraw bha hapdeng kine. Ïa kine u ong phi kiba la tim, katba ïa kitai kiwei pat kiba ha shuwa u ong phi kiba la kyrkhu ki jong U Kpa jong nga. Te ngi ruh sa kawei ka jingïapher ba um shym ong kumba u ong hangtai phi kiba la tim jong U Kpa jong nga, hynrei u ong phi kiba la tim. Namar nangne ngi sngewthuh ba U Blei um shym thmu ban tim ïano ïano. Ym don kita kiba la tim ki jong U Blei. Lait sa tang kita hi kiba leh hi kiei kiei ban pynngat ïa lade ha ka jingtim. Ka jingtim ka jong U Blei kaba la pynkhreh na ka bynta kita kiba bymman. Hynrei kam shym dei ka mon jong U Blei, kam dei ka design, ka plan jong U Blei ban don kita kiba la tim ki jong u. Namar ngi tip ba U Blei u ïeit ïa uwei pa uwei u briew, bad um kwah ba uwei ruh un jot noh, hynrei ba un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te ha kawei na ki kitab kiba don ha ka jong ki Jiw kaba ki ong The Wisdom, ka kitab jong ka jingstad, ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 13, ki don kine ki kyntien kiba ong kumne: U Blei um shym la shna ïa ka jingïap, lymne u don jingsngewbha ha ka jingpynjot ïa kiba im. Namar u la pynlong ïa kiei kiei baroh ba kin ïoh ïa la ka jong ka jingim. Hynrei ki briew ki bymriewblei, da ki ktien jong ki bad da ki kam jong ki, ki khot ïa ka jingïap halor ïa lade hi, halor lade hi. Kata ka dei ki jinghikai kaba ki Jiw ki don hapdeng jong ki. Te kane ka jingtim, kaba tim ban poi shano, kaban long kumno kata ka jingtim, ka long ka jingtim ban duh noh ïa kata ka jingkmen, ban duh noh, hei ban ïoh tang ka jingsngew babe suda. Ka jingbabe namar ka jingduh noh ïa ka jingkmen bad ïa ka jingdon jong U Blei. Bad nalor jong kane la bynrap shisha halor kane ka jingduh ïa ka jingkmen bad ka jingdon jong U Blei, la bynrap pat sa ïa ka jingpynshitom kaba dei ka jong ka met. Kata ka jing, ka jinglynga ka jingpisa kaban ïakynduh ha ka met ka jong ki, ïa kaba la pyni dur hangne ha ka dur jong ka ding. Te ha katu ka dkhot hi u ong pat, ngan pule shuh tu ki dkhot, ïa kiba la tim sha ka ding ka bymjukut, ïa kaba la buh lypa ïa u Soitan bad ïa ki angel jong u. Te kane ka ding ka bymjukut ka don ka jingmut kaba kham maïan bad kaba donkam ba ngin ïakren bha shaphang jong ka, ka thew kumno kane ka ding ka bymjukut, ka wanrah ïa kaei ha ka jingim ka jong kita kiba ngat ha kane ka ding ka bymjukut. Te hooid, ngi sngewthuh ne ruh ba ban shah tim ka long ban duh ïa ka kabu jong kita kiba la ïoh ïa ka jingkyrkhu, ban duh ïa ka bneng, ban duh ïa kiei kiei kiba kordor kiba dei ban ïoh ha bneng. Te kaei kane ka ding bymjukut? Kane ka thew ïa ka jingpynshitom, kaba pynïasyriem ïa ka bad ka ding. Ka thew ïa ka jingpynshitom kaba kham jur, kaba kham jynjar ban ïa kiwei kiwei ki rukom pynshitom. Te ha ki por kiba mynshuwa la ju pynshitom ïa ki briew ha kiba bun ki rukom. La ju pynïap ïa ki lada dei ban bishar ïa ki da ka jingïap, la ju pynïap ïa ki ha kiba bun ki rukom. Kaba thang ha ka ding ïa u briew uba dang im, kata ka dei kawei na ki rukom kiba shyrkhei tam, lehse kaba shyrkhei tam na ki rukom baroh ban pynïap ïa u briew kum ka jingpynshitom. Te ngi i ïa kane kajuh ka dur ba ai hangne ïa ka rukom ban pynshitom ïa ki briew kiban poi sha kata ka jingtim ka jong U Blei. Te ka don ka jingïadei jong kane ka kyntien hangne, ka ding bymjukut, bad kawei pat ka kyntien ïa kaba ong ka Gehenna, lane kata ka them jong u Hinnom, ïa kaba la thoh ha kiwei kiwei ki bynta jong ka ktien jong U Blei. Ngi shem ha u Mathaios 5:22, ha u Markos 9:44, haba U Trai Jisu u pyndonkam ïa kane ka ding jong ka dujok, u kren ha ka jingshisha, u pyndonkam da ka kyntien kaba ki Jiw ki sngewthuh bha shaphang kata ka Gehenna. Kane ka Gehenna ka dei ka kynja them kaba don shaphang shathie jong ka Jerusalem. Bad ha kane ka them la ïathuh ba u Solomon u la pynïeng ïa ki jaka kiba hajrong, ki jaka mane blei thaw na ka bynta uta u blei Molek. Te bad ha kane ka them la bret ïa ki jingkñia kaba long ruh ha kajuh ka por kum ka ding, bad la pynïap ïa ki briew da ka snam jong ki la theh sha kane ka them. Bad ïa ki khunlung ruh la bret shane kum kata kaba ki ong ka infant sacrifice. Kita lei khamtam ki la jia ha ka por jong u syiem Ahaz uba synshar ma u bad u syiem Manasseh ha Israel, kaba ngi lah ban shem ha ka kitab kaba ar ki Syiem, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 3. Kane ka jingpynïeng jong u Solomon ïa kita ki jaka kiba hajrong ban mane ïa blei ïa u Molek, ngi shem ha kitab ki Syiem kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7. Te hynrei ynda la wan mih pat u syiem uba hadien jong u Manasseh, uta u syiem uba kyrteng u Josiah, uba la shimti ïa ka jinglong syiem ha Israel ha ka por ba u dang khynnah. Une u syiem u la pynsngewbha ïa U Blei bad u la wanrah ïa ka jingpynduh pyndam ïa kine ki jait jaka mane blei kiba ijli, kiba isaitmet. Te bad u la bret da ki shyieng bad da ki maw sha kane ka them. Ngi lah ban shem ïa kata ha ka kitab kaba ar jong ki Syiem pat, ha ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 10 haduh ba 14. Te ki Jiw ruh haba ki wan phai pat na kane ka jingshah ring mraw sha Babilon, ynda haba la pyllait pat ïa ki da u syiem u Cyrus uba la pyllait pat ïa ki ba kin wan phai sha Babilon, hynrei mut sha ri Israel na Babilon. Te ki ju pyndonkam ïa kane ka jaka kum ka jaka kaba i saitmet ban peit. Ki pyndonkam ïa ka ha ka rukom pyrkhat jong ki, lane ha ki rukom thoh tumtar jong ki. Ïa kano kano kaba i saitmet, kaba ijli, kaba ym lah ban peit, kaba da i saitmet shisha, ki pynïasyriem ïa kane ka jaka, kane ka ding ka jong ka Gehenna. Te lehse ha kata ka por haba ki peit ïa kane ka jaka ki i ïa ka jingsma jong ka, ïa ka jingiwtung jong ka. Namar hangne la bret ruh ïa kiei kiei kiba jaboh jabaiñ. Te kumta kane ka jingrukom pyndonkam ïa ka ka ïaid ter shi ter haduh ka poi ka por ba la pyndonkam ïa ka kum ka dur jong ka jinglong jong ka dujok ha kaba bymjukut, ka jaka ha kaban pynshitom ïa ki briew kiba don, kiba shah beh lane kiba shah kyntait noh da U Blei ban bret ïa ki sha kata ka jingpynshitom kaba bymjukut. Te u Isaïah u thoh ïa kane ha ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 14, u pyndonkam ïa kane kajuh ka dur. Te ngan pule ïa kane kaba thoh da u Isaïah ha ka lynnong kaba 33, ka dkhot ba 14. U thoh, ki nongpop ka Seion ki sheptieng, ka jingkhynñiuh ka la lap klep ïa ki bymriewblei. Uei na pdeng jong ngi uban shong lem bad ka ding ba bam duh? Uei na pdeng jong ngi uban shong lem bad ki jingmeh ding ba bymjukut? Kane ka dei ka dur ka dar kaba la pyni lypa naduh kito ki por hi shaphang ka jinglong jong kane ka ding. Te ngi i ba ha kane ka jingbatai ïa kane ka jaka ba ka long kum ka ding kaba bymjukut, ba ka don lai bynta ha ka, ka don ka jingthikna ba namar U Trai Jisu u ong bret ïa ki sha kane ka ding bymjukut. Te kaei kaba u ong ma u, bad u la ai nuksa da kane ka ding kaba ngi i ha kane ka pyrthei ruh ha ki jingkren jong u. Kaei kaba ong u kan jia, te ka long kaei kaei kaban sa jia. Te ka don ruh sa kawei pat ba ka pynpaw ruh ïa ka jingjur lane ka jingkhraw jong kata ka jingpynshitom. Kum ka jingpynshitom ha ka ding, kumta ruh kan long ka jingpynshitom ïa kita kiba la kyntait noh da U Blei, kita kiba U Trai Jisu u ong to khie leit noh ma nga ma phi, kiba la tim. Te bad kane ka ding kaba kren ruh shaphang ba kam sangeh shuh, kan ïai bteng kata ka jingpynshitom, kam kut, namar u ong ka ding bymjukut, kaba mut ba ka thew ruh ïa ka jingbteng shaduh bymjukut. Te ha kane ka pyrthei te hooid, haba ka don ka ding, haba thang ïa u briew, kato ka ding ruh ynda la kut ka kam, ka kut noh. Te lada ki don ki ksain ki wieh kiba bam ïa ka met ka jong ka dohpud jong u ruh, ha kawei ka sngi kito ruh ki kut noh, ki ïap noh, te kata ka ding ruh ka kut noh. Hynrei kane kaba ïathuh hangne ka dei kata ka jait ding ha kaba ki ksain kim ïap bad ha kaba ka ding kam lip. Te ïa kane te ngim shem ha kane ka jingthoh jong u, hynrei ngi shem ha kiba bun kiwei pat ki jaka. Lada ngin peit ha ka gospel u Mathaios hi, kane ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 22. U Trai Jisu u pyndonkam ïa kane kijuh ki kyntien kiba pyndonkam na ka bynta kane ka ding, ka dei na kajuh ka ktien Hebru kaba pyndonkam hangne ruh. Te ha ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 22, ngi shem ïa kine ki kyntien kiba u ong, hynrei nga ong ha phi ba uno uno ruh uba da sngewbitar ïa u paralok jong u khlem nia kan dei ïa u ban hap ha ka jingbishar. Uno uno ruh uba dei ban khot ïa u paralok jong u raka ka dei ïa u ban hap ha ka jingbishar bah. Uno uno ruh de uban khot ïa u me uba mutlop runar kan dei ïa u ban hap ha ka dujok ding. Te nangta ha ka gospel Markos ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 44 pat, ngi shem ïa ka jingbatai shuh shuh shaphang kane ka ding, ba ki don kita ki ksain ki bym ïap shuh bad ka ding kaba ïai meh lane ka bym lip shuh. Gospel Markos ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba 44. To ngan pule na u dkhot kaba 41. Lada ka kti jong me te ka pynthut ïa me, to ot noh ïa ka, ka ka bha ïa me ban leit bsut dkoh sha ka jingim ban ïa kaba me don artylli ki kti, bad ban leit sha dujok sha ka ding bym ju lip, sha kaba u ksain jong ki um ïap, bad ka ding kam ju lip. Te ha kata ka ding ka bym ju lip, lane kata ka jingpynshitom, uta u ksain um ïap shuh. Kata ka mut u ïai bam shi ïai bam. Ka ding ruh kam lip shuh, ka ïai meh shi ïai meh. Te lada ngin mutdur ïa kata, ka thew ïa ka jingpynshitom, kita ki rukom pynshitom ki bym kut shuh, ïa ki rukom kiba U Blei u wanrah ïa kane ka jingpynshitom ïa kita kiban sa poi sha kane ka ding, kam kut shuh. Hooid, ha kane ka pyrthei ngi lah ban mutdur ba u briew u don rukom ki jait pa ki jait pynshitom. Teng teng ngi ïohsngew ïa ki por kiba mynshuwa. Lehse mynta ruh ki dang jia, khamtam haba pynshitom beiñ ïa ki Khristan. Kumno ki jait jingmutdur kiba laiphew jait la pyndonkam ban pynshitom beiñ. La mutdur da ki tiar ki tar, ki nar, ki jait nar kiba laiphew jait, da ka ding ba syang ha ka ding. Bad kumta ter ter, ban pyllait da ki ksain, ban pyllait da ki wieh, bad kiwei kiwei, lane da ki khñiang ba kin pynshitom, kin bam ïa kito kiba shah pynshitom, hynrei khlem da shah ïa ki ban ïap. Te ngi i ba kine ki juh hi ki rukom ba u mutdur u briew, ha kawei ka sngi un sa ngat ïa lade hi. Uta uba la leh ïa kaba bymman un sa ngat ïa lade hi, haba U Blei un sa pynshitom ha kajuh ka rukom ha kata ka bymjukut. Te kane ka jingshisha ka la dei ïa ka ban pynkyndit bynriew ïa nga ïa phi. Ba pleng ka long haduh katne ka dujok ding. Ngi dei ban sngew shyrkhei ïa ka dujok. Ki don ki briew kiba ong, ym ba phi wad jingpynim ban lait na ka dujok. Hynrei ngi i hangne bym don hi ba kwah ban leit sha dujok. Uwei uta u briew ban kwah ban leit sha dujok, lait tang uba la long hi kum u ksuid, kum u Soitan. Hynrei baroh u briew uba dang don ka bor sngewthuh ha lade lane ba ong kaba long normal ka rukom pyrkhat, u kwah ban ïoh ïa ka jingkmen ha kaba bymjukut. Ba ynda la kut kane ka pyrthei, wai kane ka pyrthei, un ïoh ban leit sha ka hima ka jong U Blei. Te namar ngi tip skhem ba ka Baibl ka ïathuh shai ba ïa ka met yn sa pynmihpat, la ka long sha ka jingim bymjukut ha bneng ne sha dujok ding. Yn sa pynmihpat ha ka sngi khatduh. Ka kitab Jingpynpaw ka ïathuh shai ïa kata, u Daniel ha ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2, ïathuh shai ïa kata ba kan la poi kata ka ïa ka por kaba la buh da U Blei, yn sa pynmihpat ïa ki briew, kin don ki ban poi sha ka burom ba, lane ka jingïoh nam ïoh burom kaba bymjukut, ki don pat ki ban poi sha ka jinglehrain kaba bymjukut, kaba thew ïa kata ka jingïoh kynti, la ka long ha bneng ne ka long ha dujok. Te ngan pule ïa kane ka kitab Daniel ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. Bad bun na kita kiba ïohthiah ha ka dewmet ka khyndew kin kyndit, kiwei sha ka jingim bymjukut, bad kiwei pat sha ka jinglehrain bad ka jingjah burom bymjukut. Te ka long kaba shai ba ki briew yn sa pynmihpat ïa ki. La ïathuh shai ba ïa kito kiba la ïaineh ha U Jisu Khrist haduh kaba kut, ynda la pynmihpat ïa ki, yn ai ïa ki da ka met kaba thymmai, ka met kaba itynnad, ka met kaba don ha ka ka burom. Hynrei kine pat ki ban poi sha kane ka ding bymjukut, ka met jong ki kan long ka met kaba ïai pyut, hynrei ka bym kut kata ka jingïai pyut jong ka. Bad u ksain un ïai bam ïa ka. Uta u ksain ruh um ïap hi, bad kane ka ding ruh kan ïai pynjynjar ïa kata ka met jong kita ki ban poi hangne. Te kine ki kyntien ki jong U Trai Jisu ki long kiba ngi dei ïa ka ban pyrkhat, ngi dei ban pyrkhat jylliew ïa la ka jong ka jingim shimet. Namar ba ngi ïoh ka por tang shi jingim ha kane ka sla khyndew, lada ngi im eh katno snem, 70 ne 80 ne tam khyndiat ruh. Te hynrei ngim don por shibun ba ngin dang ïalehkai bad ka jingim ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ka daw kongsan hi jong ka jingbitar ka jong U Blei ïa u Soitan ka dei ba u ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ka dei kata ka rebellion kumba ong ka ktien phareng. Bad haba ngi ïaleh pyrshah ïa U Blei ka mut ngi bud ïa kata ka dienjat ka jong u Soitan. Ngi rebel kumba rebel u Soitan pyrshah ïa U Blei. Bad ka long kaba sngew shyrkhei ban pyrkhat ba ki don ki briew kiba ai kyrteng ïa ka kynhun jong ki da kita ki kyntien, da ki rebels lane da kiwei kiwei. La ban dei ka kynhun rwai lane kano kano ka kynhun kaba don la ka jong ka jingthmu. Bad ngi sngew shyrkhei ban pyrkhat ïa ka apot jong kine ki briew na ka la poi ka sngi kaba dei ban pynshitom ïa ki kan kham long kaba kham shyrkhei shuh shuh. Te ha kane kajuh ka dkhot ruh ngi i sa kawei pat ka kyntien kaba U Trai Jisu u ong, ïa kaba la buh lypa ïa u Soitan bad ïa ki angel jong u. Te ngan pule biang mo, u ong, to khie leit noh na nga phi ïa kiba la tim sha ka ding ka bymjukut, ïa kaba la buh lypa ïa u Soitan bad ïa ki angel jong u. Te kane ka ding bymjukut lane kata ka jingpynshitom kaba shyrkhei. Ha ka jingshisha nangne ngi sngewthuh ba U Blei um shym la buh lypa ïa ka na ka bynta ki briew lane kiwei kiwei ki jingthaw jong u. Kumba ngi la peit mynne ba U Blei um shym la ong ïa kine kiba la tim ba ki dei kiba la tim jong U Kpa. U Trai Jisu um shym ong da kita ki kyntien kaba mut ba U Kpa jong ngi uba ha bneng, U Blei bymjukut, um shym thmu ban tim ïano ïano. Um kwah ban don ha ka kynhun jong u kita ki briew kiba la tim. Hynrei ka dei ka jingleh jong ki hi kaba wanrah ïa ki sha ka jingtim. Te bad kumjuh ruh kane ka jingpynshitom pat kaba bymjukut. Ym shym la don kano kano ka jingthmu ha ka dohnud jong U Blei naduh kaba sdang ba un shna ïa ka dujok lane kane ka ding bymjukut na ka bynta ki briew. Ngi i shai nangne ba U Trai Jisu u ong ba la thaw ïa kane lane la pynlong ïa kane ka ding bymjukut na ka bynta u Soitan bad ki angel ki jong u. Te kumno pat kine ki briew kin poi shata? Ka dei namar ba ki la bud ïa ki dienjat jong u Soitan. Bad namar ba ki la pynïasyriem ïalade, ki la ïasngewtynnat, ki la pynlong ïalade ki shakri ki jong u Soitan. Kumta kin hap ban ngat lang ha kata ka jingpynshitom kaba dei hi ïa u Soitan. Lym ka long kaba mut ba ka thew ka jingpynngat lang ïa u Soitan bad ïa ki shakri ki jong u. Te ngi i ruh ïa kine ki kyntien kiba ong u Soitan bad ki angel ki jong u. Kiei kita ki angel ki jong u Soitan? Ki dei kito ki mynsiem kiba dang ki angel ha ka por ba dang la pynlong ïa ka pyrthei, kiba U Blei u la thaw ïa ki kum ki angel. Hynrei ha ka por ba u Soitan u la ïaleh pyrshah ïa U Blei da ka jingthmu ba un ïoh ban knieh noh ïa ka khet ka jong U Blei, u la ïalam ruh ïa kine ki angel, ïa kiba la ong ruh kita ki angel kiba bud ïa u Soitan lane ki ksuid. La ban thew ruh ïa kito ki angel kibym shym la leh kumta ha ka por ba u Soitan u ïalam ïa kata ka jingleh pyrshah ïa U Blei. Hynrei ki angel kiba U Blei u phah sha kane ka pyrthei ban peit ban sumar ïa ki briew, lane ngi ong ki watchers, kiba ha ka jingtrei jong ki pat kum kita ki shakri jong U Blei ban peit ban sumar ïa ki briew, ki la kylla khongpong pynban ïa kata ka jingthmu bad la khot ïa ki kita ki angel kiba la hap noh, lane ki fallen angels, lane ki demons ba ong ka ktien phareng. Te hangne ngi i ruh ba la kynthup pat sa ïa ki briew, kine kiba U Trai Jisu u khot kiba na ka liang ka diang jong u, kita ki jaitbynriew jong ka pyrthei kiba don sha ka liang ka diang, ba ma ki ruh kin ïoh bynta ha kane. Te hynrei kumba ong shisien, kam shym dei ka original plan jong U Blei ba un thaw ïa ka dujok na ka bynta ki briew. Te ngi i ïa kata ka jingpynshisha ba la thaw ïa ka dujok na ka bynta u Soitan, ka jingpynshisha ïa kine ki ktien jong U Trai Jisu. Namar ha kiwei pat ki kitab lane ki shithi jong kane ka Testament kaba thymmai la thoh shai, kum ha ka shithi u Juda, ka shithi u Juda kaba ngi shem shuwa ban sdang artat ka kitab Jingpynpaw, kaba don tang kawei ka lynnong. Te lada ngi ong mynta ka shithi u Juda ruh ka mut hi tang ka lynnong kaba nyngkong. Ka dkhot kaba 6 ka thoh ïa kine ki kyntien. Ki angel ruh ki bym shym la ri ïa kata ka burom tynrai jong ki hi, hynrei ki la ïehnoh noh ïa ka jaka shong sah ka jong ki. Hei ka jaka shong sah la ka jong hi. U la ri noh ïa ki ha ki kynjri bymjukut hapoh kaba dum tliw tliw ïa ka jingbitar ka sngi bakhraw. Kata ka dei ka apot jong kine ki angel ryngkat bad u Soitan kaba ki kynsei kynduh ha kata ka jingtim kaba khraw kaba U Blei un sa tim ba kin poi sha kane ka jaka kaba la pynkhreh na ka bynta jong ki. Hooid, ngi shem ruh ha ka kitab Jingpynpaw, kata ka long da la kut kiei kiei baroh, bad ha ka por ba la bishar ïa u Soitan, ba la bret ïa u sha kane ka pung ka ding, lane kane ka dujok ding. Ha kham shuwa la bret ïa u tong mrad khlaw bad ïa u nongïathuhlypa ba lamler sha kane kajuh ka jaka, kiba long hi kita ki shakri ki jong u Soitan. Hynrei ha kane ka lynnong kaba 20 jong ka kitab Jingpynpaw, ka dkhot kaba 10, la thoh ïa kine ki kyntien. Te ïa uta u Soitan uba shukor ïa ki la bret kein sha kata ka pung ka ding bad u kyndok, ha kaba ki don ruh uta u mrad khlaw bad uta u nongïathuhlypa ba lamler. Bad yn pynkordit ïa ki mynsngi bad mynmiet sha ki bymjukut ki bymjukut. Te nangne ngi sngewthuh shai ba ka jingthmu jong U Blei ba u buh ïa ka dujok ka long ka dei na ka bynta u Soitan bad ki ksuid lane ki angel jong u. Hynrei ki briew kiba la bud lem ïa u Soitan, kiba la ïehnoh ïa U Blei bad ïaleh pyrshah ïa U Blei, kiba kyntait ïa u Khun jong u, ïa ka jingisynei ka jingïeit ka jong U Blei ki la ñiewbeiñ, ki la ïuh noh hapoh ki khongdong kjat jong ki. Ïa kiba kum kita ruh yn pynïoh lang ïa kajuh ka apot, namar ba ki bud thik ïa ka lynti ka jong u Soitan. Te ban mutdur ïa kata ka apot ka jong ki briew kiban ngat ïa kajuh ka jingpynshitom ka jong u Soitan, ka long shisha kaba sngewshyrkhei. Namar ba ngi sngewthuh ba ka jingpynshitom ïa u Soitan bad ïa kita ki ksuid lane ki angel jong u, bad ïa uta u mrad khlaw bad ïa uta u nongïathuhlypa ba lamler, ka dei kaba la reserve da ka jingpynshitom kaba kham shyrkhei tam hi na baroh ki jingpynshitom. Bad ym tang katta hynrei ba kan ïaineh shaduh bymjukut. Te sngewshyrkhei ban pyrkhat ba ki briew ruh kiba la bud ïa ka nuksa u Soitan, kiba la pynïasyriem ïa lade bad ki rukom bad ki jingthmu jong u Soitan, kita ruh kin ngat kumjuh. Hato kam dei ïa nga ïa phi ba ngin pyrkhat, lada ngi dang don ha ka pop bad ngi dang ïaleh pyrshah ïa U Blei, ka jingïeit jong U Blei ka don, ka dang don mynta. U Blei u ïai khot ïa phi ban wan ban phai noh sha u. Trai Jisu u ong, to wan ha nga phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ka jingkhia jong ka jingkit jong ka pop, ka pop, ka jingïaleh pyrshah ïa U Blei, ka jingryngkang pyrshah ïa ki hukum jong u, ka pynkhia, ka pynsohsat lypa naduh ne na sla khyndew. Hynrei ka jingshyrkhei jong ka jingpynshitom kaban sa wan pat ha kaba bymjukut ka long kaba ngim lah ban mutdur lypa nangne, katno ka jingkhraw ka jong ka. U Blei u pynpaw ïa kane ka jingïeit da kaba u la phah ïa u Khun jong u Jisu Khrist, ba lada ngi sngewthuh ïa lade ba ngi long ki nongpop bad ngi kwah ban kylla kaba mut, U Blei u pynkhreh ïa kata ka jingmap ïa ki pop jong ngi ba ngin lait na kane ka jingtim kaba bymjukut, da kaba ngi wan sha u Jisu u Khun jong u, uba la siew noh ïa ka kuna namar ki pop jong ngi. U la shah shitom ïa kata ka jingshitom jong ka dujok ding da lade hi, khnang ban siew ïa ka kuna namar ki pop ki jong ngi, bad ban pynïoh ha ngi ïa kane ka hima kaba bymjukut, ïa kaba la kular na ka bynta, la pynkhreh na ka bynta kita kiba ngeit ha u. Kata ka dei ka jingpynkhreh ka jong U Blei. Um shym pynkhreh ïa ngi na bynta ka dujok ding, Hynrei lait sa tang lada ngi hi ngi kwah ban leit shata. Ka jingpynkhreh ka jong U Blei ka long ba ngin ïoh mad ïa ka jingkmen kaba bymjukut. Ha ka gospel u Ïoannis ki don kine ki kyntien kiba la thoh ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba 16, 17. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. Ka pyrthei ne ka mut ïa ki briew kiba im ha ka pyrthei. Katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Ka mut un ym poi sha kata ka jingpynjot kaba bymjukut ha dujok, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut ha bneng. Ka dkhot kaba 17 ka ong shuh shuh, naba U Blei um shym la phah ïa u Khun sha ka pyrthei ba un pynrem ïa ka pyrthei, hynrei ba un pynim ïa ka pyrthei da u. Te haduh mynta U Blei u dang ap ïa phi ïa nga ki paralok ki parabangeit ba ngin kylla kaba mut noh na ka lynti kaba ngi sngewthuh ïa lade shimet shimet, ba ngi ïaid pyrshah ïa ka lynti kaba U Blei u kwah ïa ngi ban ïaid. Ba ngi dang long ki mraw jong ka pop, bad u khot ïa phi ban long kiba laitluid noh na kata ka jinglong mraw hapoh ka pop. Da kaba wan sha U Jisu, ngeit ba u la shah ïap na bynta jong phi halor ka diengphna. Ngeit ba u la mihpat na kiba ïap namar ka hok ka jong u ka pynksan ba un ym lah ban sah sah ha kata ka jingïap. Hynrei u la jop ïa ka jingïap bad u la mihpat. Bad kane kajuh ka jingjop un ai ïa phi lada phi phin ngeit ha u. Ha ka shithi u Petros kaba ar, lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 8, ki don kine ki kyntien kiba u Petros u thoh. Ka dkhot ba 8 bad ba 9 ngan pule. Hynrei ïa kane kawei wat klet, ko hep ba ïeit, ba kawei ka sngi ka long bad U Trai kum 1000 snem, bad 1000 snem kum kawei ka sngi. U Trai um leh tud shaphang la ka jingkular, kumba don kiba ñiew ka jingleh tud. Hynrei u ïaishah slem bad phi, u bym da mon ïano ïano ruh ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Kata ka dei kaba pynpaw ïa ka dohnud ka jong U Blei. U kwah ba ma nga ma phi baroh ngin kylla kaba mut ban ïoh ïa ka jingmap bad ïa ka jingim bymjukut. Um mon ïano ïano ruh ban jot noh ha kata ka dujok ding kaba bymjukut. Ka jingkhot ka long, phi la kloi ne em? Te lada phi kloi, phi lah ban duwai. Lane phi don kano kano ka jingkylli, phi don kano kano ka jingpynshai ba phi kwah, phi lah ban phone ïa nga ha u number 9402506739. Ngan ong biang sa shisien, 9402506739. To U Blei un kyrkhu ïa kaei kaba ngi pule ha kane ka janmiet. Bad ngin sa bteng pat ïa ka dkhot kaba 42 haduh kaba 46 ha kawei pat ka taïew. Nga kyrpad ïa phi ban ïai pule ïa ka ktien jong U Blei haba phi ïoh ïa ka por kaba kylluid ban pule, namar hangne don ki ktien ka jingim bad ki jingkular ki bym lah ban shem hangno hangno hawei pat. Na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me, A Trai, na bynta ka ktien jong me. Ïarap ïa ngi, A Trai, ban sngewthuh katno me ïeit ïa ngi, ba me la phah khnang ïa U Jisu Khrist, U Khun u jong me ruh, ban siew noh ïa ka kuna namar ki pop jong ngi, ban pyllait ïa ngi na kata ka jingjot kaba bymjukut, kane ka ding bymjukut kaba shyrkhei, kaba la pynkhreh ïa u Soitan bad ïa ki angel jong u. Hynrei sha kaban sa phah ruh ïa kito kiba bud ïa u Soitan haduh kaba kut. Hynrei ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut, ïa kaba me la ai ïa kita baroh kiba ngeit, A Trai Jisu. To ai ka jingngeit ha iwei pa iwei na ki nongsngap, A Trai, ba kin da ïoh ïa ka jingngeit kaba pura, haduh ba kin da ïoh diang ïa kane ka jingsngewthuh skhem ba me la map ïa ki bad me la ai ïa ki ka jingim bymjukut. To sngew ko Pa ïa kine ki jingkyrpad, bad to ai ruh ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin da shongkyrhai lem bad ngi baroh hangne bad ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad haduh hala katta ruh. Amen. To U Blei un kyrkhu ta ka burom jong u. Amen.